Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kipulet ka thanat omyam haringkat kipulet ka Fire and Emergency Services lambat kibrio na ka State Rescue Team menta ka singi layo bansay ka met na kawa omyam haki benta badan ka jingking bala pendikna ba ubala klat udai ubana maulai mautawar katkum ka khubor balayo lom na kipulet laong ba utay ubrio udai ubala tip kerteng kum uskembor lang karmau plang ubala dan life south nem karata ya kamet jong uba skembor lang layo say hakapor kumba khatwei shiteng men stem laban kado ba kajingwa ya kamet jong teu samla ya ubala suba bula let no yap na kajingking shapung omyam kala sedang nadu menin kumba layo lum jingtem lai tho ba kadan kawi ka kali kamai alto ka badan yo number ML05Y7753 kabala penyeng hapo kate ka jingking hakapor saw shiteng bajem stem bat hadian ka jinglet jurep jong kipulen la syamba unongnya dan satya hapo kate ka kali bat lalap yu shabi ubadang dan hapo kali bat lalap ru ya ka jacket ba ka mobile phone jong te unongnya na rut ka jingking namar ka jing suba ba ute unongnya yo le siu la kum let kinthi la ni let no yam ha ka te kapung omyam ki bor pulet no omyam haringkat bat ka Fire and Emergency Services bat ki SRT ki la penlong ka jingwat nya ban lap yo te unongnya baro shisngi dei tat hadu mene ka stem bala yo ban se ya ka met jong ute samla